U kyrtong ka Congress na Pyrsla, u Bah Nehru Suting, ha ka 3 tarik u Rymphang u la khot ïa ka seng Congress ba mynta ha ka jylla ka jahaj Titanic kaba thymmai, ka bym lah ngam lane ka new and unsinkable Titanic. U Bah Suting u la kren ïa kane haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba u la leit thep kyrteng ha khmat u Returning Officer ka East Khasi Hills District mynta ka sngi. Shuh shuh u Bah Suting u la phah ruh ïa ka jingkhot kaba shai sha baroh ki kyrtong bad ki nongkyrshan jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ban wan sha kane ka Titanic kaba thymmai. U Bah Suting un sa ïakhun pyrshah ïa u MLA ba mynta uba long ruh u kyrtong uba khlaiñ jong ka NPP na Pyrsla, u Bah Prestone Tynsong. Palit ïa ki nongshong shnong baroh khoit jong ka 27 Pyrsla constituency, ki party bapher bapher, ki don 45 tylli ruh hapoh ka jahaj ka Titanic jong ka Congress Party, kaba lah ban pdiang lut ïa baroh khoit. La phi dei na ka NPP, na ka UDP, ka TMC, BJP, u Independent, baroh khoit ha ka jahaj jong ngi kaba ngi lah ban pdiang lut ïa baroh khoit. Bad namar ka jahaj jong ngi kaba biang, nga ong ïa phi, ki pdiang lut ïa kine baroh khoit ban pynlong ka jingjop jong ngi ha ka 2 tarik Lber 2022. Ngi don ka Titanic, ka jahaj kaba thymmai. Ym dei shuh ba lah ban ngam kum ha kine ki 5 snem ba la dep. Mynta ka Titanic, ka jahaj jong ngi, ka nar, kam lah shuh ban ngam. Ka basuk, basuk ngan jop te 2 tarik bnai Lber 2023, ngan long number 1. Really? Mynta ruh nga long ba nyngkong hangne, nga file ïa ka nomination, bad ha ka 2 tarik ruh Lber, March 2023, ngan long number 1. Ngan ong ïa phi, kaba nga donkam hapoh ka 27 Pyrsla constituency, ki nongrep barit jong nga, ngan ong ïa phi, nga donkam ïa ka tnat wut wut hapoh civil solution hapoh Pyrsla. Pynkylla ka jingkylla baroh khoit hapoh 27 Pyrsla constituency. Tang 10 snem nga ong, ngam donkam 20 snem, ngan ong tang 10 snem. Ki bapli, ki nongkyndong, tang ka light ruh kim pat ïoh, ki tin ruh kim don. Peit kita ki ka um, peit koit ki khia, oh, ka noh. Bun palat, bun palat. Ka jylla ka long beit, u Khasi Jaiñtia ka ruh ka long beit tang kawei kein. Balei ngin bhah kata ka 40, 40? Balei? Phi kwah ban long kawei em ïa ka jylla? Ne phi kwah ban thiah noh ne? Nga kwah ban buh jingkylli ïa phi. Phi kwah ban leh kaei? Ngan ong ïa phi, nga kwah lada phin long ban pynlong ka jingkylli, to ngin ïa pynduh, do away with reservation policy. Kata ngin. Lem kumta mynta kan sa paw lypa mynta, kan sa phiah biang artylli. Ka mut ka Garo Hills bad ka Khasi Jaiñtia la ka jong biang da kawei. Na kata daw nga ong donkam ba kan long beit tang kawei. Pynlong ïa ki baroh khoit kan long beit tang kawei. Substandard UDP. Ka skul UDP substandard. Nga la ïakhun ha ka 5 snem ba la dep. Lai ngut ki minister ba la dep, ki leh aïu? Nga don lang bad ki ha ka UDP 3 snem, oh, ha kane ka 5 snem ba la dep. Lai tylli ki minister, ki leh aïu? Batai phi nga. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa, la wan ka por ka jingkylla.